Khublei shibun phi baroh sa shisien pat, ka jingpyntip na bynta ki khubor lait kam kiba lait hapoh ka Meghalaya High Court. Te ki don lai tylli ïa ki post, ka chowkidar, ka system analyst bad ka assistant protocol officer. Te na bynta kiba kwah ban apply na bynta kine ki post, ngan shu batai lyngkot ïa kine namar ki dei ba suk, ym donkam ban batai jngai, ngan shu batai beit kumno ba dei ban leh, kiei kiba phi donkam ban ïa na bynta kine. Te kine ki post kiba lait hapoh Meghalaya High Court, la pyllait ki don lai tylli ka system analyst, kawei ka post, level 16, ka la kham heh ïa ka level, ka dei 49 hajar, ka dei jong ki BE lane BTech in computer science kiba lah ban apply ne, or master degree in computer engineering, dei jong ki engineer, kane unreserved, mut open ïa baroh. Assistant protocol officer, kane ruh kawei ka post, level 15, 45 hajar 600. Kane bachelor degree from recognized university with proficiency in communicating in English and Hindi. Ka mut ba kino kino kiba la dep graduate, BSc, BCom, BTech, kino kino ruh ki lah ban apply kane, tang ba ki dei ban sngewthuh bha ïa ka ktien English bad ïa ka ktien Hindi, proficiency ban kren ne ban ta kan ban ïa communicate, ki dei ban nang bha ïa kata, te ki lah ban apply. Namar kane kawei ka dei chowkidar, chowkidar te class 10 pass, kane ka dei level 1, 17 hajar 400, ka dei pass class 10 unreserved tang kawei. Te kine ki dei jong government mo, ïoh ki don kiba kylli contract ne mano, kine dei jong government. Te lada phi kwah ban apply, phi lah ban apply, te ma ki duna ba ki post ki dei unreserved beit, ym don ST, ym don aiu re, ka dei open beit, baroh phi hap ban ïaknieh beit, open category beit. Te na bynta kane, ban apply na bynta kine bad katno ka bai application, ka bai application ka na bynta kine ka long ba na bynta jong ngi ki ST candidate, ST SC, kan dei 200 tyngka. Bad na bynta kiwei ki general category kan dei 400 tyngka kawei ka post mo. Te lada phi kwah ban apply, phi hap apply na kajuh hi ka website jong ka MPSC lane DSC. Kajuh hi katu ka website, phi shu log in hangtu, shu wad ïa kane ka office jong ka Meghalaya High Court, apply. Te kane ka link, Meghalaya, kumtu, kane ka link la buh hangne sa peit. Kajuh hi ka website, suk ha ban apply, ym donkam re, da la phi la dep apply DSC, MPSC ne easy bha. Te lada phi sngewkwah ban apply, te sa apply. Lada phi sngew ba ka rem palat 200 tyngka kawei, te nai apply re, te ka shong beit ha phi mo. Ka last date na bynta kane ka dei 24 tarik jong u bnai October. Nang don bun por bha mynta ban apply na bynta kine. Te lada phi kwah ban apply, te sa apply bad sa leh ïa kaba donkam. Te kito kiba kwah ba ngan ïarap ban pyn apply, te shu message beit une number WhatsApp jong nga, te ngan ïaleh katba lah ban ïarap kat kiba lah, mo, ym dei ïa baroh, tang kiba lah ban siew GPay, kumta te ngan ïarap hi ban apply katba lah. Te tang kine hi, khublei shibun.